India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Haba la don napoh ka office ka la don ba ong ba lah ban kamai, wan apply ka permit, link bad kitu ki app, sa kamai katba mon, ym don nongkhaii phi. Ngin check ïa kumne, ngin kylli phi kawei ka question. Ngi long meeting DTO, ïa ngi apply commissioner, mynta ngi long ha Malki, mynta ngi long meeting. Te balei phi wan buh mynta ba ong sha? Ngi ha Malki de ngi. Kham shem pisa, kham shem ïa. Oh, ta nga pan buh FMS ki trep ban buh ïa. Ong ba shu nang shibam. Ong sha ba wat thok re. Wat thok re ba. Wat thok re. Ba ïa phi rum de ïa phi jingjar, ïa phi ïa ngi ba jingjar. Namar phi suk ïa phi sia. Phi la wan meeting ne napoh DTO ko kata kamai phi ruh. Balei to ong, to ong ba, ba. Wat thok ba, phi ba la ong ba. Hoi. Te balei phi wan meeting halor te la shu. Te balei phi ong ïa ba ïing tu bat ba balei phi thok te hu nga. Te ta ai ka license to na. Ta ai phi pli ka dong pa na kali phi. Te phi ka. Ka kot ngim dum shim re ïa phi ngan shu buh ha ngi da ka don. Kumno phi buh registration jong plot jong phi phi. To, to. Te balei te. Ai, te balei to. Balei, balei. Ngi ban ai license kumar ki briew ngi mai. Phi ai ngi peit, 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 peit mynta ngi phi ai na pok transport department. Da ka jaka ngi bat khlieh ma ngi. Ka lo. Lada nga kham bakla ngan ai license kumne. Ka lo em kata. Kumno phi bakla ba? Kumno phi ong peit kane? Nga tynrah ha ïing te hoi ngan ai license ba. Haba nga kham tynrah nga kham ïing ngan ai license kumne. Phi ai claim permit kumno kata kumno phi ai da. Contravention of 66. Te leit kein ai ka kot ka sla jong phi license. Kam donkam ram kam to shu sign kane. Kane ka jong phi da phi wan mih hapoh ka san sngi kin sa blacklist katkum ka ayu da phi wan mih hapoh ka san sngi. Thank you. Ai full. Ai full, full. Ban rap. La boy, tu number plate. Check phi mynta ka system. Hey. Sa hai. Mynta hi link ani, Malki. Peit, ani Sign to, kha number phone. Sign, sign to, sign. Sign to. Ayo, ya, bu na te. Kha number phone. Number phone. Ha? Number phone. Mynne la i kren commissioner kan. Mynne la i kren commissioner ruh. 2020. Wan mih hapoh kata. Hapoh DT office. Hadien nangta ka government ka la pynmih kata ka agriculture rules ban register pisa legally lyngba ka permit kaba stem ba phin ïoh kamai. Hadien nangta Rapido kata ka government ka shah ka la ban ba Uber Rapido. Namar balei te nangta kawei mynta government ka ong bad link tang ka right bad ka jet kan kong sa. Hadien kata ngi la ai press release, ngi la don, la ai kren ba wan apply, kim wan apply. Te mynta ngi la ba phi bat phi ong phim bat kaba ai. Ngam ong peit, ngam pyrshah ïa kaei ba kamai. Ngi ne ngi kwah phin kamai namar ba jingjar kam pyrthei mynta. Hynrei kamai, di, ka namar peit, constitution ka ong right to work, ka ong right to illegal work, ka ong re. So, ngim bat ïa phi pyrshah, phi pyrshah ïa ka ong ka ong bat ïa phi. Te kam lei, kam lei, kam lei, kam lei, kam lei, Hapoh ka Assam Police ka wan sha DTO, ka siew ne, ki balei balei, ngi siew. Em ne lei kata ba ïoh phim ïoh ngim tip re kata, phi sa ju wan sha DTO. Hapoh ka Assam Police dang DTO, ngi sa baroh kan lei sha court, sha court, sha court. Ïoh phi kynnoh ïa ngi. Te balei phi thok ïa nga?